Kani ka All India Radio Shillong ka khubor ban pulir iba dahon ramdi. Kimat bakong san jong ka khubor menta ka stem. Kentu Menteri Rang Bado Kari Narendra Modi ki brio bakin trei ki kam kat kum kajing sing tanat jong ki ulaong ha kajing kren jong ha ka program man ki bat jong ka All India Radio. Anya kun ka Central Executive Council bathamai ka khasi Student Union ya ka bha ka miat kinong shnong ka jilla bat kajing dawa ya ka ILP. Bat ka Atal Innovation Mission kadai ka sien jam ka bakentiu ka jing no senyang shibun shikijing sham bathamai bat kajing sengkam lajong. Kibor babnya. Menteri Rang Bado Kari Narendra Modi ulaong baka jingyar jong kari India hakilyang bapher ka penlong ya kajing sarong ya uwei pa uwei unong shong shnong kari. Hakajing ajing kren jong Modi lang baka program man ki bat jong ka All India Radio henen ka stem ulaong baka jingyar jong kari hakilyang bapher kadai kajing ay men sem ya baro kinong shong shnong kari. Habakren halor ka jingwan jong usha ka hunar had hanong ba Delhi umodi ulaong balimba ka tege jingpen ya ka jing respa jong kari hakiriti duster ki culture kabam ka di bat ka jinglong jong ki breu Menteri Rang Bado Kari ulaong ru ba ki khna bat ki samla kari kinangwan shakmat ban penpaw ka jing sngotanat jong ki hakalyang ka sayen bat ki technology ka jok menta ulapen kan mauro ka jing ishim benta jong ki khna ha ka jingpen her yo Chandrayaan 2 ha Bengaluru Umodi ulas ngau sarong ru baki kentei hakani ka India ka bathamai kilayeng banthom ni kijing bat shim ni kisin jam ban pen kaladur ya ka imlang salang Umodi ula ka dewru ka nuksa jong ka Bhagirathi ama ka baladan shispa san snem karta nakashnong kolam Kerala ka balasdang biang ni kijing puli jong ka wat hakarta ka balatemen Kakasi Student Union kalapen bena baka Central Executive Council CEC ka badang shuthaw thamai kan sasyong perkhat shen banyakren halor kimat ki bayadei bat ka bha kamyan kinong shong shnong ka jilla bat khamtam ha ka bayadei bat ka jingdawa ting ka inner line permit uba lambok starwell marngar ubala syajit biangkum presiden ka KSU ha ka jing ajing kren jong ulaong bakimat ki bah khamat baka seng kan yeng banyale ki kentup ya ki kendon ki baperkhing ya ki jingrung jong ki mender kijing pensateng ya kijing penbet ya uput usam bat ka asam bat kijing lang penbhai ka pule putih hapo ka jella ula penpauro kijing sngodiau bayadai bat kijing kendu badang shen jong kinong mi khmat ka jella bat ki menteri ki kampo bat menteri ki kampo yeng ka sarkar pedeng Amit Shah halor ka ILP hakaba ulaong bakarai ban bishar hashwa ya kate kijing dawa ka deitang kijing bom sut nyau bat kijing bom buram ya kijing thrang bat kijing pen sngo jong ki breu ka jella Lapli ka tunnel yad rel ka basaw jong kalinti rel tribam Imphal da chairman ka railway board UVK Yadav hakashnong marangching henen kasngi katay ka tunnel yad rel ka don ya kajing jirong jong kajing jingai ka ba 8,000 arspa andri pusan meter bat kadai ru ka tunnel yad rel ka bawan ba ar kajing jirong ka ba penyaso ka tupul bat ka Imphal Baro kita neliat rel kilong nyau teli bat ya kita neliat rel ki bedang sa an sependap shen laong uyadaf ula bendap ru ba kumba khandai pau na kishispa jong ka jing pentre yaki kila jandam bat ukarman ru ba an sala ban pendap lut hashwa kapor balabu kata hau leber arajar arpau ar Kindiat sengi hadian ke jing pulom jong ke jing temu jong ki pulit Assam banbu ika polis kam ha wali ke bahap apo ka West Khasi Hills District ki pulit ke Assam ringkat bat ki arpsan teli ki kali pulit bat artli ki trok jong ka 11 Garkha Regiment kilalet che wali ke jing don ringkat jong Ashirvad Hazarika EAC ke Kamrup Assam ki pulit Assam kilapoi ha wali da ka jing temu ban kini eka jaka jong ikong quiz kelda lingdo banbu ika polis kam Kipulit ke West Khasi Hills ki badan tang arpusan ngut hapo ka jingalam jong USDPO uba ai Kharkongor MPS bat UCI uba di Maulen kilayeng banyada bat khanglat ikate ka jing temu jong ki habaya kren bat kilat pathai kubor ulaong ba kalong ka ek balingo ba ka sarkar Assam kalapendan kam da kishipai jong ka 11 Gorkha Regiment ban pens kinong shnong kalangpi Katay ka daytang ka jing ya ka japut ya ka ba la ban penbet tang deki artli ki jella bat kamday ka jaka babun ki senglet no ka bahaban penbun da ki bor shipay Hadian ka jing ya kren jong UEAC ka Kamrup Hazarika bat USDPO ba ai Kharkongor Hazarika uloong ba ka jingwan bakilawan ban penyesuk bat ban khmi ka jinglong jingman ha katay ka jaka bat uloong ba mau bat USDPO ru kidon Kimdan ya kabor ban shim ya kanu karai bat kermen ban sala ban penbet ya katay ka kam
Hadian ka jing ya kandu jong baro arngot ki DC ka Kamrup bat ka West Khasi Hills ha Shillong ha Katayo Banwan. Kani ka kubor ka Wan Chapi na ka All India Radio Shillong. Ka Atal Innovation Mission Commission ka balasdang da ka Niti Ayog kalano senyang shikat day ha kabaya day bat ka jing kentiyo ki jing syam bathamay bat ki jing sengkam la jong ha kaleng kari. Kani ka mission ka balabu yaki Atal Tinkering Laboratories ha ki school ha kaleng kari India ban kentiyo ki jing wat jing tip bat jing syam pang jong ki khenna ha ka ban pinmi lingba ka jing tip jong ki jing syam ki bathamay. Lingba kani ka mission ki kena ki bapuli na do ka class 6 hado ka class 12 kila ban pendan kam ya ki te ki laboratories ringkat ka jing pentri kam ya ki jing syamphang jongki kumju ro lingba ka Atal Innovation Mission labo ro ya ki Atal Incubator ne ki balam lenti ki bay ringkat bat ki wei kiri ka perthai ha ki school ba ki seng balang ki company bat ki wei ki bayarap ban pensei so ki jing temu jong ki basdang sengkam la jong. Menteri Ketanat Kekuat Kakya ke Sorkar Pedeng Dr. Harshvardhan ulaong bakari India kalapen bit penbiang ya kijing yada banlan na kijing pang novel coronavirus na kijing penklan ya kijing pet perman jong Ketanat Kekuat Kakya. Utai menteri ula ajing ro iki doktor bat ki start nong sumar baper ki bala tray shitam ban yada na kijing pang kum ka Ebola, Nipah virus bat swine flu ki bala mi ha ki snam baladem. Dr. Harshvardhan haba ajing kren ha kajing bu mau nongrem ya ka academic but administrative building jong ka International Institute for Population Sciences IIPS ha Mumbai ulaong ba ke India ka don menta ka kerdan bakan poi sya ka thong balabu da ka World Health Organization ka baong Health for All bat ka tharu ikirukam ajing sumar ki ba kiwei kiri ro kilaban but nuksa naka. Dr. Harshvardhan ulaong ro ba ka jingdon jong ki doktor katkum ka jingdon jong ki briu kanlong bet katkum ka jingbu jong ka World Health Organization. Lapenlong ya ka Youth Health Festival arajar arpau ka bashisngi halor ka pang Mind Matters hapo jong ka Rashtriya Krishor Swasthya Karyakram RKSK ka program ka kot ka khya jong ki khenna samla ya ka balapenlong da ka District Health Society Southwest Garo Hills ringkat ka jingi trailang bat ka National Ayush Mission National Rural Health Program bat ka District Mental Health Program Hamadan Damalgre men ha ka sngi thoding. MLA kathan balong ru kum ukongsan ha katige jingelang uzenit sangma uloong baki samla kidai ki benta ki bakongsan jong ka imlang salang bat ulakan turu ya ka jing pendot ya ka por bat ki pisa na ka benta ka jing pen bahaya ki habaro ki liang uzenit ulakan turu ya ki samla bakin long ki badan ya ka bor halor lade bakin pendan kam hok ya ka por bat bakin don ya ki jing pen milien babaha na ka benta ka baha kamiat jong ki hi ulo ongru ba ka jing shitom jong ki jingmut jing perkhat kami bun sin na ki daw jong ki jing duna jong ka jing peliu jingmut hapreng ki khun bat ki mi ki pa bat ula banjur ru ba ka long ka bakongsan bandan ka jing akren ne ka jing selok barabor hapo ki yeng ki sem ki pulet ki lak Kembyang saya kilai ngut kibriu ke badan keti haka bayadai bat kajing bam sab haka Arunachal Pradesh Staff Selection Board. Ka Special Investigation Cell jong kipulit ke batoket banyak ketika kam bayadai bat kajing bam tingkah kajing tungkam kalakem no ya Under Secretary Barim ka APSSB ukapter Ringu. USP ka Special Investigation Cell UM Harshvardhan ulaong baya Ringu lakem na abatoni koloni ha Itanagar hakasngi palay ringkat bat ki arngut ki data entry operator ki balayo kem hakasngi balang bat sngi palay jong katayo Ringu ul shaweng no na ka APSSB hadien jong ka jingdon jong ka jingtung kam bean ket kum ka jingpen mi ka result tep kam hakakat saw tarik urempang Hashwaban penkut ya ka kubor sashisin kimat bakongsan Kentu Menteri Rang Badu Kari Narendra Modi ki brio bakin tre ki kam katkum ka jing sultanat jongki ula ong ya kani ha ka jingkran jong u ha kaman ki bad jong ka program ka All India Radio. Anya kun ka Central Executive Council bathamai ka KSU ya ka bha ka miat ki nong shnong ka jilla bat ka jing dawai ka ILP. Katung ila poi chobakut jong ka kubor ka bawan shiki na